khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Hadien ba bun ki skul ha baroh kawei ka jylla ki la sdang ban ïa plie ka jingtuid ki paidbah na ki thaiñ nongkyndong bad na sor kiba la wan ban thied kot skul ïa la ki jong ki khun, ha kaba la sakhi ïa ka jingbun briew mynta ka sngi Saitjaiñ ka 17 tarik u Rymphang 2024, kaba dei ruh ka sngi shuti, la sakhi ba ki basa die kot ha Ïewduh ki la khapngiah da ki paidbah kiba la wan ban thied kot. Kane ka jingkhapngiah kam dei ka sien kaba nyngkong, hynrei man la u snem haba la dei ka por long skul ba ki khynnah skul kynthup ruh ïa ki kmie ki kpa ki wan ban thied kot da kaba ïatynnian para ma ki, ha kaba kiwei pat kiba ïaid lynti na katei ka basa die kot kim lait shuh ban ïaid. Dei hangne ruh ba ki don bun ngut kiba shim kabu, khamtam kito kiba ju mlien ban kloh pla bad lyngba kane ka khubor, lehse ki paidbah kin hap ban husiar bha da lade ban lait na kino kino ki jingjia shah tuh shah them. La sakhi ruh ba ka Hima Mylliem kaba peit bad khmih ïa ka Ïewduh ka la pynjur ki pulit pahara ha katei ka jaka.